Kaktian ublay mata kasengi kalong na ka kitab jong u Jeremiah kalong ka balai pau ka rekod ka bakhat nyo. Kaktian jong ublay ka baong kumni. Henry ngan iPad ka jingkot jinghia hame. Bat ngan penghia yame na ke jingmong jome ong utrai. Ya kani ka jingkular la ai da ublay lengba jong unong yut ho lupa Jeremiah. Hakapor baki pa Israel kitan hakata ka jinglong merau. Kita mat ya kata ka jing na ka jing bom ko ngo jongki. What happened ki jing ublay ula pentik na yaki ya ka jing thumu jong uban penyo pat yaki. Hakamet hakamensim bat kum kerja pendelu. Kani kada khot ka penpau ya ka jing esen ka bane jong ublay. Bat ka jing IT jong u ban penkot bat ban penthamai what happening jong kata ka jing bishar bat ka jing jendar. Habangi phai syakan ka juk ka bang imenta. Kajuk ka perthei ka barap da ka jingpang ka jing songosi bat ka jing bom tikana. Kani ka dekhot ka kran sipang jong kata ka jing kermen bat ka jing penthamai. Kapan kan mau yangi ba ka donot jong ublay. Ka jus ngau tenat ban penkoj bat ban penthamai. Wat langis ngau bangila syak penmong kat no kat nuro. La kalong ha ka jing de bat kata ka jingpang ha ka met. Lani kata ka jing mong ha ka jing ngau lani ka jing ha ka mensim. Kani ka jingkular ka pentik na yang iba ublay ula bat umon ban wanra ya kata ka jinglong bapura. Kani ka dekhot kalong ka baya de khamtam na ka banta jong gitu ki bayo ya kata ka jingpang ka basyur hitam jong kan perthei. Lani na ka banta jong gitu ki bala phaidin na kata ka jing I jong ublay. Ne na ka banta jong gitu ki bedan kata ka jingmong ha kata ka jing sngo ha ka jingmut ka jing perkhar ka jongki. Ka khot yang I ban syania ba ka jing penkhia kalong ka benta jong ka jing thmu jong ublay bat uyai tre sya ka jing pen phapat yangi hakapor bat hakurukom ka bajanai ka jongu tungin duai kukpa jungi ubah beneng ing aingu yame na ka benta jong ka jing kular ka jong me ban pen phapat bat ban pen koj pat yangi ni wandra hame atrai ya ka jing sngosi ya ka jing pang ma ka jing pat haka mensim haka donor ka jongi Daka basyanya haka bor jome ban penlong yangi kibapura. Ngobha atrai tu ai hangi ya kata ka jing syanya kadba ngidang ap ya kata ka jing keta kaba penkoj ka jome. Yarap yangi ban syem ya kata ka jing suk hakamat jome. Penklan ya ka jingej ka jongi. Daka batip ba melong ublay jong ka jing penthamai bor. Ya kini barong iduai haka kerteng utrai unang penem jongi ujus kris. Amen. Tu ai ba kani ka dekhot kan penthamai bor ya ka jim ke jongpi baphindan ya ka jingkermen wat hapdeng jong kita ka jingdu jingkermen ka bakrau tam ha ka jim ke jongpi namar ublay ulung ublay ubala ban wandra ya ka jingkot ka jingkhia ya ka jingpang ya ka jingmong ya ka jingsngau ha ka mensim ha ka jingmur ka jingberkhat bar khamtam ha ka met ka jongi ngin sekendo ipi lashai ka sngi dakibe bar ki dekhot kar hadot kapor nak benta ka porom jong bulai tungini onglang amen.